Kublai pai ba apa yang sampai pi sha kan ke channel kan ne video ngin pe ya ke jingja ka badang chong shit ha parliament jong karu India haba kaleng persha kalpan pau ya kimat kiba kongsan ban yatai ha ka session bamenta banengkong ko voter disenfranchisement ki parti liang persha kila ai notice ban Ukraine pai ba halor kamat kaba ki khot ko voter disenfranchisement kabamut ka jungbam sha ya ki kato katne kinong shong shnong ban pendan kam ya ka hok chongki ban thabu kinong yalam kaleng persha ki keno badon ka jingbam biang ha ka jing pet ya ka electoral rule bat kane kala ban kata ya kinong thabu ha ki election ban wan ki ladawa badai bandon ka jingitai pai ba ha parliament halor kanegamat ka baar Middle East crisis nalor kane ki MP ki kenturu ban Ukraine halor ka jingi kana ka bajur ha Middle East kane ka jing e kalong ka ba kongsan bha nagbanta ka ri India namar kala kata e ka dor jong ka petrol bat diesel ka jingi dai bat kiri Gulf badru kajing shingan kinong India ki batray sha kitay kiri kabalay gamat ka no confident motion against speaker ha kaju apor kileng persya kilawan raru ya ki kato kane ka ki jing persya ka no confidence motion persya ya speaker kalok sabha umbrella ki keno ba speaker shim lalong uba khoi uba yarangkat ha kachinyalam yatainya ha parliament henry ka sarkar bat kinongilam BJP kila kentai ya kine kijing keno kumta ka session parliament ha kine kisni kala banlong ka bashong shit bat ka bachur kaching ya khaja namar kimat kum ka hak thabot ka jingkina ha Middle East but ka no confident motion persya ya speaker kinlong ki benta bakongsan ha ka jingya tainya lada pisno tanat ya kan nega video sangba subscribe ya ka channel like but share sha ki perlok jongpi kublai shibur na ka benta ka jingpe ngin dia kandupat ha ka weipat ka video kublai shibur thank you.